U MLA ka Sohiong Constituency, u Bah Samlin Malngiang, ha ka sngi ba ar u la ong ba kum u nongmihkhmat u shim ka jingkitkhlieh ban peit ba ki longïing kiba jaw ummat un ñiad noh ïa ki khmat jong ki da ka bor kaba U Blei u pynkup ha u kum u nongmihkhmat paidbah. Ïa kane u Bah Samlin u la kren ha ka jingsam paidbah ïa ki skim MLA sha ki 1000 tylli ki longïing da ka song pisa kaba mar 10,000 tyngka marwei, naduh ki skim ïing baduk bad kiwei kiwei ha ka jingïalang kaba la long ha madan Umsaw. Ha ryngkat ka jingïadon lang u BDO ka Sohiong u Bah B Sungoh, nangta u MDC Bah Sherdor Mawlong, na ka liang u MLA u la pyntip ruh ba ha u bnai Risaw ne Naiwieng mynta u snem un sa pyllait sa ïa ka MLA scheme kaba dei jong u snem 2022, 2023 kaba long 5 klur tyngka. Te kumta, ha kane ka sngi kaba ngi ïoh ban pyllait ïa kane ka skim kaba lai na ka SRWP, kaba ngi ju ïoh ïa ka bhah kum ki MLA ban peit, ban jngoh, ban bhah kyrpang haba ïadei bad ki paidbah ha man la ki constituency. Te kumjuh ruh, kum u MLA jong ka 23 Sohiong constituency, nga la pyndep ïa kane da ka lynti kaba ngan trei, kumba nga kular ïa phi ba ngan treikam ha kaba shai bad kaba khuid, khnang ba ki paidbah kiba jied ïa nga kum u nongïalam kin sngewhun shano ka skim ka leit. Bad baroh ka dei ka hok jong phi, bad nga la bhah ïa kane na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba ïoh mynta ka sngi. Bad ruh, sngewthuh lem ïa ki paralok ki jong phi kibym pat wan mynta hangne, ka mut la shem snem ngin sa pyllait lut ïa ki skim baroh, ym dei la shem snem, mynta u snem ha u bnai ba 10 bad ba 11 ngin pyllait lut ïa ki skim kaba dang sah 5 klur. 21, 22, 2 klur shiteng, 22, 23, 2 klur shiteng. Ngin sa ïoh ban sam paidbah hangne kumba 4000 ngut. Bad kane ka madan nga tharai ka la uh pung. Te kumta mynta hangne ngi don 1000 ngut, nga ïohi ka la pynkyndeh ïa ka mynsiem ban ïohi ïa kita ki longkmie ki jong ngi kiba ju ïeit ïa nga ba nga lah ban ïarap ïa phi dei lyngba jong phi. Hooid, kane ka skim MLA kaba ngi ju ai barabor ki nongmihkhmat, ki nongïalam bad kiwei kiwei ki MLA ki leh hi kumjuh, tangba kim lah ban ai paidbah ha khmat paidbah. Te hynrei nga, nga la kular ïa phi, jied ïa Bah Samlin, ynda la jop ngin sam ïa ka skim ha ka madan ha khmat paidbah ban sakhi lang ba Bah Samlin u treikam da kaba khuid bad da kaba shai, kaba long clean bad transparency, te kaba long accountability haba ïadei bad ka jingkheiñ ka jingriah ban pynlut ïa ka skim. Nga tharai ka dei ka sien kaba nyngkong naduh ba nga long MLA ma nga, kaei kaei kaba nga leh na ka bynta ka hok jong paidbah ka dei ka jong phi. Nga long u briew ba trei na ka bynta jong phi. Hooid, kane ka skim la mang kyrpang ïa baroh. Lada kam shai kum treikam, ki briew ki buh jingkylli shano bad katno la pynlut bad la ai paidbah. Te mynta ka sngi ngi don hangne, ngan shu ïathuh ïa phi ba nga la propose ïa kane ka skim kaba long ha u snem 2020, 21. Hooid, ha ka jingshisha ngi ïoh ïa kane ka skim 2 klur 50 lak. Ha kato ka por ki la ai advance noh ïa ngi na ka daw jong ka jingwan lynshop jong ka COVID-19. Ha kato ka por ki la thied ïa u khaw 25 lak bad la ai ïa u paidbah, bad ïa kane la leh bad la sam ha khmat kaba shit kaba shai. Te mynta na ka 2 klur 50 lak ngi ïoh ban sam mynta ka sngi sa 2 klur 25 lak. Bad na kane ka skim la bhah kyrpang ban ai, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ka jong phi, ki longïing ki longsem ka jong phi, la mang kyrpang man la kawei pa kawei ki riew ïing kiba la ïoh ïa ka jingïarap, ka long kumba 1000 ngut. 10 hajar marwei ka pisa ka long 1 klur. Te la ai ki ïing ba duk eh ki khun Swat ki khun Rangli kumba 30 tylli. Bad ïa kane ruh la mang ka don 75 hajar. Bad kane ruh la poi kumba 22 lak ei ka pisa na ka bynta kane. Bad ruh la buh kyrpang na ka bynta ki longïing ki longsem ki jong ngi kiban tap ïa ka tnum ïing da ka tin sop ïing kaba nga la buh 100 ki longïing, 100 tylli ki longïing. Bad ha ka tin kaba lai bam shi ïing. Bad ïa kane ruh la sam kyrpang. Bad ïa kane ruh la pynbha na kane ka skim kaba long 2 klur 25 lak. Bad na kane kaba tam kaba nga buh hangne ka long ban shna ban pynbha ïa ka ïing skul, ka madan football bad kiwei kiwei kiba shah ktah ha ka bor ka mariang. Haba ïadei bad ki longïing ki longsem ki jong ngi ki la twa noh ki lum, ki twa noh ki dwar ïing kaba ngim lah ban leh da kumwei. Ngi la mang kyrpang da kane ka skim ban pynmang ïa ki. Bad la mang kyrpang ruh katto katne ngi shane ba bun ki nongrep ka lyngkha rep ka jong ki kum ka pynthor kba ka kit noh ka um. Bun sien ngi jynjar da ei ngi ïoh skim la mang lang hangne ban shna ïa kita ruh. Te kumta nga ïathuh ïa phi na kane ka skim kaba long 2 klur 25 lak ka mut 1 klur 42 lak la mang kyrpang ïa ka skim shimet kumba sa mynta ka sngi. Bad 83 lak la ai ïa ka construction haba ïadei bad ki skul bad ki riew shimet baroh. Te kumta kane ka skim kaba ngi pyllait mynta ka mut ngin pyndep mynta ka sngi bad baroh kane ngin pynkhuid mynta ka sngi bad baroh kito kiba ïoh ïa kane ka skim rep kiba ki ong ban ai phi kum ka jingïarap. Ngi ai beit da ka pisa, mar shu dep sign hangne ngi la song lypa da ka pisa 10 hajar ïa phi baroh. Balei nga leh kumne? Namar nga ïohi baroh shi katta lada nga ai da ka work order, phi hap ban wan shim shi sngi ka work order hapoh BDO. Bad kaba ar leh phi hap ban leit kynduh ïa BDO ban ïoh ïa ka cheque. Bad kaba lai phi hap leit shapoh bank. Bad kaba saw, lada ym pat ïoh pisa hap leit biang sa shisien. Ka mut saw sien leit phin leit. Lada nga buh 10 hajar, phi lah lut la kumno kumno sien leit 400. Ka mut saw sien leit ka long 1600. Na ka 10,000 phi sah tang 8,400. Ka mut kam myntoi shuh. Te kumta, kum u MLA, mynta ngam pynbun kam shuh ïa phi. Bad nga la ai direct beit tang shisien mynta ka sngi. Ka mut la ïoh beit pisa, ka mut shu thep beit ha i pla. Te katno ka jingsuk phin ïoh kum u mei u kpa, kum u MLA uba trei ban pynsuk ïa phi paidbah. Nga ïathuh ïa phi, la long thik ha kito ki por ngi hap ban shet ïa ka ja, ngi hap tong ïa ka um, ngi hap sniew ïa ka ding, bad da ïa ka skhat ka pliang bad ïa ka saba. Mynta ym donkam shuh ban shet ban tiew ban khat, shu ta ban ktien klok ka mut pisa ka la rung jrong. Te ko paidbah ba ïeit, kaei kaba nga leh ïa phi, kaei kaba nga trei shitom, nga duh khiah duh dem kumno ban pynbit pynbiang ban pynsuk ïa u paidbah jong ngi kiba long ki kynrad hapoh ka Sohiong constituency. Kumta kumba phi phah ïa nga kum u nongïalam bad kum u nongmihkhmat bad ha kane ka por kum u shakri paidbah, bad nga la pyndep ïa ka kam na ka bynta u kynrad jong ka Sohiong constituency. Kumta ïa kane ka kam kaban dang leh mynta ruh, ka pisa ka la poi kumba 2 klur 50 lak ha kaba ïadei bad u snem 2021-22. Bad ïa kane ruh ngi la dang process baroh. Bad sa kaba dei 22-23 ruh ïa kane ngi la phah ka proposal bad pisa ruh kan sa poi noh sha block kumne hi. Te kumta mar shu dep ïa kane, ka mut sa shisien ngin pyllait ïa kine ki artylli ki skim, 21-22, 22-23, 23 ha kajuh kane ka madan bad ha kajuh hi ka sngi ngin ïa buh mo. Bad ngin ai ïa phi paidbah bad hadien kata ngan sa ai ka jingkheiñ ha baroh san tylli ki snem, katno tylli ki longïing kiba ïoh ïa ka jingïarap ha ka 5 snem, bad katno tylli ki ïoh ban shna ïa ki ïing skul, Katno tylli ngi ïoh ban pynbha ïa ki madan football? Katno tylli ngi ïoh ban pynbit pynbiang ïa ki kam ki jingdonkam ha la ki shnong ki thaw, la ki dei ki tiar pynsawa, la ki dei kino kino ki jingdonkam hapoh ka Sohiong constituency? Paidbah ba ïeit, nga ong ïa phi, hooid, ïa kaei kaba phi wan hangne katne khrui, kito ki kylli balei Bah Diang Samlin u slem ka samskie, balei kata ngim pat ïoh? Nga ong ko paidbah, haba don ka khawai, phin ïa pynkhreh ïa ki khun tang 10 ngut, tang ka thied riam ruh ar bnai pat lah. Hynrei Bah Diang Samlin da ki hajar, tang lai bnai saw bnai u la pynbit pynbiang da ki pisa shrok shrok. Hato phi ong phin ïa khñium kum uta? Ka kam paidbah ka dei ka kam kaba kyntang, ka kam kaba nga la jied ban shakri ïa kane. Ka mut na kata ka daw nga la aiti ïa lade met bad mynsiem ban shakri bha ïa paidbah, ïa u nong Sohiong constituency baroh kawei. Met bad mynsiem nga duh thiah duh dem kumno ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka rukom treikam bad ruh ha ka roi ka par bad ka shongsuk shongsaiñ ha kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, nga ong ïa phi, hooid phi lah ban buh dak jingkylli, balei Bah Diang Samlin u ai kumne? Katno u ai? Hynrei nga ong to ïa mynta kaba phi dang ïa ïoh dang ïa rah beit. Ynda la dei kata ka por phin sa pyrkhat shimet shimet kaei ka kam kaba nga trei ma nga, la ka long kaba dei ne ka long kaba dei, sa bishar ma phi. Lada ka long kaba dei, kynmaw thung, wat ju klet ïa Bah Samlin kumba Bah Samlin u kynmaw ïa phi. Tang kata kawei nga ong ïa phi, ym dei ban klet ïa Bah Samlin bad Bah Samlin ruh ym dei ban klet ïa phi. Dei na kata ka daw ka sa long kane ka sngi kaba mynta kaba jop kumba ka long kumne, ka dei ka jingïatreilang hapdeng paidbah bad u Bah Samlin. Te kumta paidbah ba ïeit, ym dei ban khih khuslai. Phi baroh kito kiba pat ïoh, kiba don kylleng kylleng, ka list ka poi lut ha nga, phin sa ïoh lut plan. Ym dei shuh tang kita ki briew kiba kyrshan, kiba thep vote ïa Bah Samlin. Wat kito kibym thep ruh, ka mut ki la ïoh bynta lang. Namar nga dei u MLA ban peit ïa kata ka khia ka shon, ïa kiba duk kiba suk, kiba jaw ka ummat, ngan ñiad ïa ka ummat jong phi da ka bor kaba U Blei u ai ba nga long nongïalam ban peit ïa kita kiba duk kiba suk. Te kumta paidbah, ha kane ka sngi kaba ngi kynduh kumne, nga dap da ka jingkmen ban ïohi shisha ba kane ka sngi bad ka jingdon ka jong phi ka la pynhun ha kane ka sngi. Te kumta nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei, phim dei ban long ki briew kiba klet bieit. Ki lah ban kylli ba ka dei ka pisa jong ka sorkar, kaba la mang ka sorkar, kaba phi shu ïoh ei. Nga ong ïa phi baroh, Bah Samlin te ka dei ka pisa sorkar ruh un ym pynjah. Baroh ka dei jong paidbah, ba lai paidbah. Nga shu ïathuh ïa phi, katkum ka list kaba nga kheiñ, ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga mynhynnin ha kane kaba la dep, ki don tang kumba 6400 ïing, katkum ka record ba nga ïoh ba ki ai kine ki nongïalam. Hynrei nga ïathuh ïa phi, ka jingïarap mynta kan poi kumba 9000 ïing tam. Na ka 11700 ïing ngi don hapoh Sohiong constituency. Nga mut ban tyrkhei lut ïa kine ruh ban ai lang wat ïa kito ki bym kyrshan ïa nga ruh. Paidbah, mynta ngi nang sam hangne ïa kane ka MLA scheme. Bad ha u bnai June ngin pyllait sa ïa kane ka tin housing kaba ngi ïoh lyngba ka housing ban ai ïa phi ka tin sop ïing kumba lai lai ban sa kumba 400 tylli ki longïing. Bad ha u September ruh ban ïoh biang sa 500 tylli ki tin housing ban sam biang sha paidbah. Te kumta paidbah, kane ka la dei ka sngi kumba phi jied ïa Bah Samlin. Kane ka snem ka dei ka snem Samlin ïa phi. Ngan sam kham sangeh haduh ka da poi haduh 2023, haduh ka Election Commission kan ong ko Bah Samlin wat sam shuh la dei ka election. Te nga ong ïa phi paidbah, ngan nang pynkhreh shibun ban sam bad ba ngan trei na ka bynta paidbah jong ka Sohiong constituency. Te kumta ha kane ka sngi nga sngew ban ong ïa phi, rah ïa kane ka khubor sha kylleng jong ka constituency ban ïathuh lem ba baroh sa u ong ngin sa ai noh ïa phi baroh kiba don bynta ban ïoh ïa kane ka skim. Te kumta ha kane ka sngi nga kyrpad ïa ki riew rangbah kiba don ha syndah jong nga, ki president, ki secretary kiba don syndah jong nga, kin peit ban ïit bha noh ïa ki longïing kiei kiba dang sah bad ban sa ai ka report sha phi. Kan long tylli ba phin ïa phah ha man la ki shnong ki thaw, pynpoi kloi noh sha nga khnang ban ïa stet ïa kane ka kam. Te kumta ngi don ki riew rangbah kiba shisha, ngi lah ban pyndep ïa ka kam kumne kumba ka long. Mar syn ai jingthah ka mut ka skim ka la poi beit. Te kumta sa shisien ha kane ka sngi nga pynbna sha phi ba kane ka sngi ka jingsam ka jong ngi mynta ka tarik kaba 10 tarik bnai ba 5 snem 22. Bad ha kane ka bnai June ruh ha ka last week ngin sa ïoh ban sam sha ka housing. Bad ha September ruh ngin sa ïoh biang ban sam ïa ka housing. Bad ha October ne November ngin pyndep sa ka MLA scheme kaba 5 klur. Te